Alice Shanghai ka jingku blai ka like ni subscribers bat ki baju satnat ban pe ki video sakani channel Shanghai ha ka jing yakran pun hapdang jeng Donald Trump bat Vladimir Putin Donald Trump ulaken tu ya Vladimir Putin baun sangeno ya ka kam hier thma sha Ukraine Henry ka te ka jing yakran pun jongki kabalan ne Islam imat ki kenten kentu jong Donald Trump yo Putin kim sim larung hau dono jong Putin bat imat Putin tre ban sange ya ka jinher thma sha Ukraine nagaleng jong Donald Trump ulama ham teng yo Putin bat ula ong yo Putin ba de sho ban le cher thma ya ka Ukraine namar lada dang pen he yo ya ka te jing le cher thma sha Ukraine ka Russia rukan samat ya ki jing bat kat kum ka jing thu jong ki reports la ong ba Donald Trump imat sa berngem se ya ka Russia ru kumba ula berngem ya ki bale cher thma ya ka Israel ya ka Russia ru imat sa berngem kumba berngem ya ki tohi nakaleng jong Donald Trump ong ba uladon kam kerki ban le no hapdeng ga jinya khitma naga Russia bat ka Ukraine knang ba ka jinya kan at hapdeng gite artli hiri kan sukno bat knang ban penkut no sendon ya ka te ka thma hapdeng gite ki artli hiri kumba Donald Trump ujayalap hakiren san pajba ban nakaleng ka election haune usnem ula kren ro syapang kathma jong ka Russia ber kathma jong ka Ukraine bat ula ong balada deima haka jaka jong Joe Biden kathma Ukraine kam shimla jia satya Henry la ong ba Joe Biden ulong low quality deina katai ka daw umla ban penyasuk bat penkutno ya kathma hapdeng jong ka Russia bat ka Ukraine bat Joe Biden umlaro ban weng ye ki jing bat ki jing ma ki babon ki ba ap ye ki pajba jong ka Amerika